Mi biang sakawai ka jing kok khwa ka bat kala kidro ka behit bah or masi ujo menta obanai. Hakala kidro la ai da katrok ya biyo kong kat bah ka jing kok khwa ka pat la ai chpeu la ka ya biyo kong. Ngini page menta ya kene ka notice kok khwa ka jing kok khwa ka ba an sap nyet da ka senrop lang fishing crop ka jaka kan dei or masi ujo ka tarik khat pra tarik nai banyo arjar penriu ka por kan dei na do khandai baje mistep hado lai baje janmet ka tiket che ja tangka serbiang we khwai tiki prasa kene ke jingkok pai ka kelong ke bahit bar ke snu tanat biak kong onyo chpeu la ka biak bar lai lang biak balai chilak pasau chilak basan chilak bandru chilak banyo chilak bapra chilak bakhandai chilak bachi peu san peu jar ba khatwe lai peu jar telor kene ke pras ki ba he ki ba snu tanat ang don saki konsulsan pras hado ar peu dalis sansa hajar ka marwe tia chwa ban po je ke jing chaya kala kidro min pole khendiat ye kene kendon on the do ka kat son kentel haka chpeu trip da banyo kapor step teki kwa ban sakhi da lagi ne mat ji phila ban wan haka ne ka chpeu trip to nom chim jing theu ye ki kha silver cup ne ki kha he khle om sha ban sa jing bam ka bam padai kapor on di tiket ban bo jaka haka khan new trip da banyo arjat riu haka kapor ar jpm on sam chwa da ki temporary sticker bat untri kam tang hapo ka chi kenta Cisen baladap kipras kirawan kimton hok ban ujor. Liang jong kala kidropat on pelek kaya ka kapor janmet lai baje. Te kidon hadut san dili kipras jong kala kidro ubayok nongkong unyok da katrok barim lain da kasong pisa ka ba chpeu la ka bia ba unyok da ka lukan barim lain da kasong pisa ka ba alak ka. Bia balai da ka maruti barim lain da kasong pisa ka ba chilak. Bia pasau da ka skoti lain da kasong pisa ka ba chilak tengka. Bia pasan da ka skoti lain da kasong pisa ka ba chilak tengka. Tiket dor jong ka tiket lai spa tangka tiket san spa tangka tiket